Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka Khasi Tadka channel. Te mynta sngi ngin ïa shet noh une u biryani ha u pressure cooker. Ka long kaba suk bha. Nga la shim u khaw ar tin, te phi lah ban pyndonkam katba phi kwah mo. Te nga la sait bha. Lai saw sien dei ban sait shuwa ïa une. La dep nangtu pat de, ïeh pdem shuwa kumba shiteng kynta eh. Te ngin ïa ïeh shuwa ïa utu u khaw kumtu. Te ha u pressure cooker nga la shim u sla kyrpad, une u dieng, u long saw san, u ilachi ruh saw san. Bad une u dei u star mo. Te ngin ïa sdieh haduh ba kan da la kham ih, da dep nangtu nga la thep une u piat uwei uba heh. Dei ban thep da uba heh, ym dei uba rit, ka ju leh khapnap ïa u piat da phi shet biryani. Te da la dep nangtu pat de, da u la kham saw bha kumne ngin ïa peit. Nga ai sa une u sying bad u rynsun uba ngi shu ïa dung. Ym dei utu u paste, dei ban shu dung hi, ne dei ban shu grind hi. Da dung hi em long u sma u bih bha, u best bha. Da phi thied tu ba ready made pat de um da sma u bih bha re. Te da ka la long kham saw kumne. Sa ber u shynrai, shi shamoit bad u samken. Sa king haduh ba kan da la ih bha utu u shynrai. Da dep nangta pat de ngin sa ai noh ïa kane ka doh kaba ngi la dep sait. Sa king bha, king bha haduh ba kan da rngat bha tu ka um de, ba kan rung bha tu u masala ba ngi la ai u piat rynsun. Da dep nangtu pat de ngin sa ai noh une u dei u masala, biryani masala. Ngin sa ber ïa une ar shamoit. Da dep nangta pat de ngin sa ïa king bha ba un ngam bha utu u masala hapoh ka doh. King bha, peit kane ka um ruh kam don shuh. Da dep nangtu ai sa une u dhania powder. Ai une ruh ar shamoit. Une pat de u dei u sohmarit uba nga shu dung mo. Sa ai bad ka mluh ruh. Sa antad hi ka mluh, sohmarit nga ai tang shiteng shamoit. Da dep nangtu sa king bha haduh ba kan da la tyrkhong kumne em. Sa ai une u pudina. Ai kham bun hi pudina, dhania. Peit kan da la mih ka umphniang em kumne, long ka la long te ngin ïa theh noh kane ka doi shi bowl rit mo. Te ngin ïa ot lang bad une u sohsaw, ot roughly beit kumne. Ym donkam ban ot rit palat. Lada ngi la dep theh ïa ka doi em, ngi dei ban king bha kumne. Haduh ba ngin ym ïohi shuh ïa katu ka doi, ngi dei ban king beit eh, ym dei ban ïeh kumtu. Da ngi ïeh em kan sa lang pat de katu ka doi ba lieh. Long ngim kwah em ban ïohi katu kaba lieh kumtu. Te da dep nangtu pat de ngan ai ar whistle mo. Kane ka la long te ngan peit kumno. Ka la jem ne em ka doh. Kane ka la jem. Kane ka doh pat de ngan weng noh khyndiat mo namar ba ka bun palat ka doh. Te ïa thep noh sa une u khaw mo ba ngi la dep pdem lypa. Sa king bha kumne shuwa. Une pat de u piat ba nga la sdieh lypa, une u piat. Sa ai lang une u piat ruh. Sa ai biang sa u pudina bad u dhania nalor. Sa ai mluh ruh, sa antad hi ka mluh namar ba ngi la thep khaw ruh em. Te da dep nangtu sa king bha. Dep nangta pat de ngin sa ïa theh noh da ka um. Lada ngi shet ar klat ngi dei ban ai um lai klat. Te kane Ka la long ka suk bha ïa ki khynnah ruh mo, da ki kwah ban bam, to ban shet ki khynnah pule. Te ka biang ïa ki ban shet kumne ruh la biang. Ngan ai sa shi whistle. Kane ka la long. Ka la i bang duh wo. Ka bang ruh sma wih ruh. Hur hur bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.